Hai paralog be kublai shibon ngapediang sumaya phi baro hakane ka channel jonga minta kasngi ngawan ra shapi kawe ka jingi tu khana kabas ngau trimba kabade shapang jong kawe ka thai samla kabale thinjing thet na kawe ka dukan ka behe bha bat ka cutting jonga ne ka film ka de the changing room tongin yas ngap ya kane ka khana nabas dang jong kane ka khana ngiyo iya kawe ka thai samla kabali thinjan ha kawe ka dukan ka behe bha bat kale itnat bahaya kawe ka sopti te kane ka thai samla ka kwa ban persyang ya kane ka sopti shwa bakan thian kumta kalawat ya ka kamra ban persyang ya kane ka sopti bat ha kendong jong kane ka kamra kayo iya kawe ka jingkhang kumta kalalit pe shajan jong kane ka jingkhang henry hangne la don ka jingtho bakila khang ban lit rong syapo jong kane ka kamra kane ka thai samla kamda iparwaya kane ka jingtho kumda kalapli ya kane ka jingkhang bat haba ka pet syapo jong kane ka kamra kayo i ki mau jong king ban kiu sya ka kamra ka bahalor ka balong dum bah tharai ka don ka ka ikadaw ka bla penlong ya ki trai bakin khang ya kane ka kamra wala mahamru ya ki bru bakin bit bandrum sya kane ka kamra henry kane ka thai samla watla kalayo i ya kane ka jingtho aru kam don jing sngo shep tik ngi eru em hashwa bakan rum sha kane ka kamra kala pej briu shwa shane shatai badon ne em ki ba yo iya ka haba ka yo i bam don mano ba yo iya ka kala rung tu sha kane ka kamra bat kala khang ya kane ka jing khang mat sun rung ha kane ka kamra ha ko we kaliang kala dap ta ka jing lengo haba ka pej ki yet kalong kumba shapo jong ka we ka yet ki don shibun teli ki yet henry kane ka thai samla haka jaka bakan don ka jingsong shepting ya kane kala sngong komen panban haba kayo iya kane kumta kala shat kala pen ki ya ki kti jongka ban pej ya kine ki yet ki bapla pat hangne kayo iru shi jur ki juti hamadan jong kane ka kamra te kane ka thai samla ka super khat le se ki de ki juti jong ki we ki blawan rung ha kane ka kamra bat ki lakler ban ra ya ki juti jong ki te kumta kamda plin jingmot kamda per khat thane kita kasyu pendap ya laki jong ki kam deka lastang ban lau ki jan jongka ki juti jongka ban persyang ya kene ka septi bat ha kene ka por kayo sneu ya ke jing sawa ka bawan na jorong sat kalong kumba don manor mano ba pej tu ya ka henry haba ka phaidin ban pej kam yo i kumta kala shim ya kene ka septi ban persyang bat kala pej ya la de ha kine ki yen bat sa shisen ha kene ka por kayo sneu ya ke jing sawa ka bas sneu niu ba bat kane ka jing sawa kalong kumba kawan napo jong kine kiyen kumta kala phaidin sya kane ka we ka yet ka badon shadin jongka bat kat ba kadang pe ya kane ka yet ngiyo i ba kensan napo jong kane ka we ka yet ladon ka ka bahap bat kane ka thai samla kala kendit haba ka yos ngeu ya kane ka jing sawa jong ka jing hap ka bat haba ka phai biang sya kane ka we ka yet kam yo i henry kala pun yos ngau ya ka jing sawa jong ka jing rung sem ka ba khia bha ha ka rukom ka bas ngau kai bha bat ha ka ju ka por ka yos ngau ru ya ka jing sawa jong ka jing par napo jong ka ne ka yen ka bala pen sum ship ting shu ya ka ne thi samla bat ka ne ka jing sawa kala nang jan ka ne ka thi samla kala kyu bha ha ka jing sum ship ting kham tam ha ba kala tep bat yo i dala ki jong ki khamat ba ka ne ka jing sawa ka ba ka yos ngau ka jing sawa jong ka jing par chapo jong kini kiyen ude ubreo bat utelai phasi harendang jongo uba haba pet umla banlong ubreo henry ude uksoj ubadon chapo jong kane kayen namar lada ude ubreo kumno ula ban par ban yat lengba jong kiyen kaba omla banlong bat ulawan par napo jong kawe kayet shakawe pat ban poi shajan jong kane kathi samla ha ka jingsong shapting kala persyang ban mi na kane ka kamra henry kamla ban pli ya kane ka jingkhang kumta kala perta ban yarap ya ka henry omdon manoru bayo sngo ya ka jing perta jongka bat omdon hiru ki batip badon mano ki bali jerung syakane ka kamra ha kawe kaliang uni uksujuru ula jan poi sya jan jongka kabi isngo syar kheba haba kam don lat shu ban le kumnaru kala syong ban ri ha kendong jongkane ka kamra bat kala pendon kam da ka fun jongka ban pe yu ne ukson henry kam yu iya uha eru henry hakane ka por kensan kala kendit ha jing shapting haba ka yu i ba uyang hasanda jongka bat kensan ula kem ya ka
Bad ula ya lamika bad u. Bad ngiyok sngau. Satang kajing sawa. Jong kajing ya jong u. Syapok jong kini kiyin. Bad hadin kendiat por. Ngiyok i bakane kethe samla. Kala syas din pasi. Syapok jong kini kiyin. Bad kane kethe samla. Kala yap. Om dan kibatip mano-manoro. Bad kisah satang ka jaket. Ki juti. Bad katoka sabti ha kane ka kamera. Kane ka jaka ku bashong ksoj. Bad uni ubrio. Ubala paniap ya kane kethe samla. Lesem udi unong watit jan kumaka. Henry uru ulangat kum kane ka jingja. Bad hadin ba ulaya ula kelak soj. Bad ula shim ya ka jing im jong kiwe bad. Kiba wandrung ha kane ka kamera. Bad kito ki jan ki juti kiba kane kethe samla ka yu i ha kane ka kamera. Kidi kitiar jong ne ubrio. Kiba la sakut ha kane ka kamera. Tharai kane ka samla ro kan sakala long kumao. Karngai jong ka kan sepeniap yikiwe pat kiba wandrung ha kane ka kamera. Shisin bala wandrung ha kane ka kamera. Dan mana-mana ru kibalat im. Shisin bala rung kila sakut ha kane ka kamera. Junom la junom. Bat tangkum ne kane ka khana kalakot. Kuble shibun ya pibar lok bi. Ngin siya kendu biang ha kawe pat ka video. Bye, take care.